Ïathuh shaphang U Jisu, ha don u thoh lut baroh. Jingïathuh khana ba kor tam, ba thiang tam nalor baroh. Ïathuh kumno angel ki rwai, pdiang sngewbha jingkhaïi U Trai. Burom ïa U Blei haba jrong tam, khubor jingsuk sha pyrthei. Ïathuh shaphang U Jisu, ha don u thoh lut baroh. Jingïathuh khana ba kor tam, ba thiang tam nalor baroh. Tell how the angels in chorus sang as they welcomed his birth. Glory to God in the highest, peace and good tidings on earth. Tell me the story of Jesus, write on my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was heard. Love in that story so tender, clearer than I ever see. Stay, let me weep while you whisper, love paid the ransom for me. Tell me the story of Jesus, write on my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was heard. Nga wan ban ai khublei ïa phi baroh ki briew ki jong U Blei, bad nga ai khublei Christmas kyrpang eh ïa phi, ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien U Blei. I come here at this hour to welcome each and every one of you, our dear brethren in the faith, and also I want to greet you Merry Christmas at this time. Ngin ïa peit kaei kane ka Christmas. We are going to look into what is Christmas. Ngi ïa tip baroh ba ka Christmas ka dei ka sngi lehkmen lane ka festival jong baroh ki Khristan ha pyrthei baroh sawdong ban kynmaw ïa ka sngi kha jong U Jisu Khrist. We know that Christmas is a festival in which is celebrated all across the world by Christians of all denominations to commemorate the birth of the Lord Jesus Christ. Ngi shem ïa kane ka kyntien Christmas la ïoh na ka kyntien Christmas. This word Christmas has been taken from the word Christmas, Kaba mut ka Mass jong U Khrist. which means the Mass of Christ. Ka calendar jong ka balang ka la buh beit lane ka la fix ïa u December 25. The calendar of the church has fixed the 25th of December Kum ka sngi rakhe Christmas. as the day to celebrate this Christmas. Bun lehse ngi tip ba don shibun ki kynrum kynram shaphang kane ka 25 tarik. You know, many of you must also be aware that there's a lot of controversy regarding this 25th of December. Hynrei to kam pher namar ka jingshisha ka sah ba u person uba ar jong ka Trinity u la wan shisha shisha sha ka pyrthei. Anyway, notwithstanding the controversy surrounding the 25th, what one must keep in mind is that the second person in the Trinity, which is Jesus Christ, the Son of God, has come in the flesh. Hallelujah. Hallelujah. Ban kynmaw ïa ka sngi kha jong u Jisu Khrist ha ka rukom kaba kyrpang. To remember the birth of Christ in a special way. Ha kata ka sngi kaba kyrpang jong u snem. In this special day of a particular year. Kam don kano kano ba ka Bible ka pyrshah. There is no such things as, you know, that the church is against this very day. U Apostol Paul u thoh ïa ki bangeit ha Rom 14 ka lynnong ka dkhot kaba 6. The Apostle Paul in the book of Romans chapter 14 verses 6 says, Ba uta lane kita kiba ñiew ïa ka sngi ki ñiew keiñ ha U Trai. For those who count the days, they count, they do so in the name of the Lord. Hallelujah. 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 Ngi don ka jinglaitluid ban rakhe Christmas ne ban ym rakhe Christmas. We have the freedom either to celebrate Christmas or not to do so. O ngi shem ba ki balang ba la tip kum kita ki Eastern Orthodox. You know, we find these Eastern Orthodox churches, Ki ju rakhe ha ka 6 tarik u Kyllalyngkot. They used to celebrate this on the 6th of February of every year. January. January, sorry. Katkum ka jingsngewthuh jong kito kiba pynshong nongrim na ka Gospel u Lukas. For those who base their understanding from the Gospel according to Luke. Ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 23. Chapter 3, verses 23. Lada phin pule kaba ïathuh ïa ka jingdap ba pura 30 snem ka rta u Jisu Khrist mynba la pynbaptis ïa u. For those who talked about, you know, the coming of age of Christ at the age of 30 after his baptism. La ong ba don ki balang Khristan ki bym rakhe Christmas namar ba kim tip thikna mynno la kha ïa u Jisu Khrist. There are certain churches within the Christian fold that do not celebrate Christmas because they are not very certain as to the date. Ka sngi kha u Jisu Khrist ym don mano mano ba tip. The birthday of Christ as such is not known to anyone. Haba ïa u Jisu la kha. When Christ was born, Hynrei ngi tip ba la kha ïa u katto katne snem shuwa, kaei kaba ngi ju khot kata ka jingsdang jong ka juk Khristan. But this we know, that he was born at least a few years before what became known as the age of Christians. La kha ïa u Jisu Khrist. Christ was born. Ngi peit don saw tylli ki gospel. There are four records in the Bible at least. Ha ka Bible. According to the gospel. Kiba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingim jong u Jisu Khrist. That tells us about the childhood of Christ. Hynrei kam don kawei ruh na ki kiban ïathuh ïa ka tarik kaba thikna. Yet none of these four accounts give us the exact date as of to the birth of Christ. La ong ba don katto katne ka jingmynjur kaba shai ba hapdeng kita ki theological scholars bad ki scientific investigators. There are at least some consensus among scholars and scientific, you know, researchers. Ba ka sngi kha u Jisu Khrist ka khlem jia ha u December 25. That the birth date of Christ exactly cannot be on the 25th of December. Ka daw baroh ka long ba ym don ki jingthoh kiba lah ban pynshisha bad pynshai ba mynno la kha ïa u Jisu Khrist. The only reason being that there are no specific records as to the actual, you know, date of Christ's birth. Ka Bible kam ïathuh shai ïa ka sngi kha u Khrist. The Bible, of course, does not tell us the exact date of the birth of Christ. Hynrei na ki katto katne ki jingjia ngi shem ba ha ka sngi ba la kha ïa u. Yet we know that from the accounts, historical accounts, Ngi ïoh tang ki sabut lane tang ka aïom mynno ba la kha ïa u. We only gather as evidences as to the season of his birth. Ngi ju pule ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba 2. If we look at the Gospel according to Saint Luke, chapter 2, Sa pule bha ha ïing. Please read this at home. Kaba kren shaphang ki nongap langbrot kiba sah sha lum, kiba ap miet ïa ka kynhun langbrot. It talks about these, you know, group of shepherds who were tending to their sheep. La ong ba u December ha Judea ka dei ka por slap. You know, if you look at the Judea, the region of Judea in Israel is, during the month of December is a rainy season. Ka ju long ka rukom jong ki Jiw hadien ka jingkhawai niam jong ka jinglait. It is also a tradition among the Jews that after the Passover celebration, Kata ka long hadien u bnai Nisan, kaba mut u March haduh April. After the month of Nisan, which falls on the month between Ban ap ïa ki langbrot jong ki shalum March and April, to keep watch over their sheep in the evening among the hills. Ngi shem ba ka por ba ki nongap langbrot ki sah shalum. These are the time when the shepherds would stay and stay overnight in the hills. Ka long naduh u bnai April haduh u November. They do so between the month of April up to the month of November. Ka por kaba dang sdang ban hap slap. The time when the rain has just started to pour. Ha kine ki jaka la ong ki ju ïoh slap ha ka por tlang katba mynlyiur pat ka rang ryngkhiang. It is said that these areas in the Middle East receive rainfall during the winter season rather than in the summer season. Kumta ngi pule ba ka aïom ba la kha ïa u Jisu Khrist kam dei satia ka tlang. That is why, you know, we can deduce that the season of Christ's birth is not the season of summer, but rather it's a season of winter. Hynrei ka dei ka lyiur synrai. It is the springtime of summer. Kata ka long hapdeng u April bad u November. Between April and the month of November. Dei namar kata ka daw u December um dei u bnai ba la kha ïa u Jisu. This is the reason why December cannot be the month of the birth of Christ. Lymne u bnai January, namar ym don ki langbrot ki ban sah ha ki lum ne ki lyngkha. Neither is it the month of January, because there are no sheep that would stay in the hills during those times. Kane ka long ka jingthoh jong ki commentators kum ki jong u Adam Clarke bad kiwei kiwei. These are the writings of Adam Clarke and the other commentators. Ka long kaei kaei kaba phylla ba ka jingpyntip ba nyngkong eh jong U Blei. It is also, you know, amazing to find that according to the teachings, ka wan ha kine ki nongap langbrot. That the announcement of the birth of Christ came to the shepherds. Haba ngi pule ngi shem ba ki nongap langbrot ki long kiba la kyntait da ki Orthodox, kita kiba ki khot ki briew kiba bha ha kata ka sngi. If you look at, you know, the status of the shepherds in society, the Jewish society, they are sidelined and they're highly marginalized. Kim da tip eh ïa kita kiei kiei ba ki dei ban sumar lane kiba ki khot ki ceremonial law. They do not really confine to what we call ceremonial laws according to the Jewish belief. Kim lah ban leh ïa baroh kita ki rules bad ki regulations, ki aiñ ba la adong da ki rangbah niam ki Orthodox. Because they are marginalized, they do not also necessarily partake of all the rules and regulation pertaining to their beliefs and their religion. Ngi shem ba ki langbrot ki dei kiba hakhmat duh ba ki dei ban pyrkhat bad ban shim khia ha ka jingim jong ki. Thereby, their priorities in life is to tend after their sheep mostly. Ki langbrot ki dei kiba hakhmat duh jong ki. You know, the sheep are their first and their uppermost priority in life. To kumta ngi peit kine ki rangbah niam ki Orthodox, ki peit beiñ, ki peit poh ha ïa ka jingim ka jong ki. Thereby, these Orthodox leaders of their congregation tend to look down upon these people. They do not think very highly of them. Kaba phylla ka long ba U Blei uba stad jong ngi, U Blei u bym leh shiliang jong ngi, nyngkong eh u wan ban pyntip ïa kane ka khubor ha kiba kum kine ki briew. And yet we find what is so, you know, what is so amazing about this, so wonderful about this, is that our Lord God we serve is a God who looks after those who have been rejected by society. U peit ïa kaba shapoh jong ki bad u wanrah ïa ka khubor kaba bha. Because God examines the innermost part of our being. Hallelujah. Hallelujah. And He measures us according to our hearts. Ha ka jingim jong nga bad jong phi, U Blei u peit ïa kaba shapoh jong ngi. In our life, in your life, God looks at what goes on inside of us. Katno ngi long kiba sngur, kiba shida ha khmat jong u. How pure and how innocent we are in His eyes. Dei ha kiba kum kita ki briew U Blei u ai ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. And among such people, God gives these gifts, these spiritual gifts in abundance. U Lukas u thoh ha ka lynnong kaba ar. You know, Saint Luke talks this in chapter 2. Sa pule pat ha ïing la ong ba u angel U Trai u la wan shisyndon ha kine ki briew. It talks about how the angel of the Lord came upon these people. La ong ba ka burom U Trai ka la tyngshaiñ baroh sawdong ïa ki. And how the glory of the Lord, you know, cast a bright light over them. Bad la ong ba ki la sheptieng shikatdei eh. And we were told that they were so terrified. Uta u angel u la ong ïa ki, ko wat sheptieng. And yet the angel said, "Do not be afraid. Naba ha khmih nga wanlam ma phi ka khubor babha. For unto this day I bring to you good news." Ka jingkmen bakhraw kaban long ha ki briew baroh. Oh, praise the Lord. Oh, which is good news and a moment of rejoicing for everyone. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ha katu ka dkhot kaba 11 la ong, naba ha kane ka sngi la kha ïa phi ha ka shnong u David ïa u nongpynim uba long U Khrist uba U Trai. In chapter 2, verses 11, it says, "Because you have a reason to celebrate, for unto you this day is born Christ." Oh, ka jingïeit ka jong U Blei. Oh, the amazing love of God. U ai ei ïa la u khun ba la kha marwei. He gives to us his only begotten Son. U Blei uba ai ei. It's God who gives us. Ka jingïeit jong u kaba ngim lah ban batai. It is his love that is immeasurable. U ong ïa ngi ba nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. He tells us that he loves us with an everlasting love. Ban kit noh ïa ki pop ki jong nga bad jong phi, u ai ïa U Jisu Khrist. To carry all the sins and guilt of our life. And he gives us Christ. Ngi peit u Lukas u ong shuh shuh ba kyndit kyndit la don lem bad uta u angel bun bah ki paidbah ka bneng. And it is said that along with the angels there were multitudes of the hosts of heavens that were gathered there. Ki da ïaroh ïa U Blei, ki da ong ka burom ïa U Blei ha ki bajrong tam. They were singing praise to God and giving him glory to God, they say, in the highest. Bad ha ka pyrthei ka jingsuk hapdeng ki briew ha kiba u sngewbha eh. And peace and goodwill unto his people on whom he loves. Ngi peit kane ka long ka jingbha ka jong U Blei. This we find is the goodness of God. Ngi shait rwai da ka jingrwai, jingai ei jong me ka pynim ïa nga. We often sing of the songs that your grace is sufficient for us. U Blei u ai ei ïa la u jong u khun. Yes, God gives us his begotten Son. Dei na kata ka daw ba u ai ei ïa u khun ngi ïoh ei ma ngi ka jingpynim. And because he gives his Son freely to us, we receive this gift. Shuh shuh ngi shem ïa u angel um shym la phah ïa kane ka khubor sha kine ki rangbah lyngdoh. And yet we also find that the angels do not give this message to the chief priests. Lymne sha kine ki basan, hynrei la phah pynban sha kine ki baduk, ki bashida, bad ki balui lui. And the message was not transpired neither to the elders and to the scribes of the law, but to those who have been, you know, rejected by society. Ki kyntien jong u apostol Paul ha ka shithi ki nong Korinth kaba nyngkong. In the word of the Apostle Paul in First Corinthians, Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26 bad kaba 27. Chapter 1, verses 26 and 27. U ong ba ym bun kiba stad katba kum ka doh. He says it's not of those who are bright and intelligent according to the flesh. Kita kiba don bor lane kiba khraw kiba tri ba la khot ïa ki. Of those who are powerful and having high status in life. Hynrei U Blei u la jied ïa kita kiei kiei kiba bieit jong ka pyrthei. And yet God chooses those who are weak, the weak of the world. Ba un pynlehraiñ khop ïa kita kiba stad. And yet he chooses the foolish things of the world. Bad U Blei u la jied ïa kita kiei kiei kiba tlot tam jong ka pyrthei. And God chooses those that are considered to be weak in this world. Ba yn pynlehraiñ khop ïa kita kiei kiei ruh kiba don bor. So that, you know, those who are powerful can be humiliated. U la jied ïa ngi kiba poh jait jong ka pyrthei. He chooses us, the rejected of the world. Bad kiba la ñiewbeiñ, U Blei u la jied kein ïa kita kiei kiei ki bym long ei ei. Those who are outcast and who count for nothing, he chooses them. Bad ba un ïoh pynduh noh, ong u apostol Paul, ïa kita kiei kiei ruh kiba long. So that he can destroy all that there is. Ngi peit ha khmat jong U Blei, ngi hap ban wan da ka dohnud kaba shida bad kaba khuid. Thereby we find that if we are to present ourselves before God, we have to come with a pure mind and a pure intent. Ka bynta kaba ar bad kaba khatduh. the second part of this and the last part of it. Tang khyndiat eh ngin ïa peit balei ngi rakhe Christmas ha ka 25 tarik. We are just going to have a look at why do we celebrate the 25th December as a Christmas. Balei ngi celebrate ha kane ka 25 tarik? Why do we celebrate this 25th? Shuwa ban jubab ngi dei ban tip ïa ka jingshisha jong ka ktien U Blei. Before I answer this, I would suggest that we know the word of God. Ngi peit ki apostol bad ki riewkhuid jong ka Testament kaba thymmai, kim shym la rakhe Christmas ha ka 25. If you look at the apostles and, you know, those of the ancient time, they did not celebrate Christmas. Ïa ka Christmas la rakhe hadien. The Christmas is celebrated after. Ïa ka Christmas la rakhe nyngkong eh ha Rome. Christmas was first celebrated in the city of Rome. Ha ka spah snem kaba saw. In the 4th century. Kata ka mut ha u snem 336 HK lane AD. In the year 336 AD. Ïa ka jingrakhe Christmas la saphriang na Rome sha mihngi. And the celebration of Christmas then began to spread from Rome to the other parts of the Eastern world. La ïaleh nyngkong eh ban pynrung ha Constantinople. It was first brought to the city of Constantinople. Ha ka snem 380. In the year 380 AD. Bad nangne ka sa saphriang kylleng kylleng sawdong. And from then forth, it spreads to the remaining part of the world. Ngi pule ïa ki Khristan ha Jerusalem. If we study the Christians of the early church, ki sdang ban rakhe Christmas ha ka spah snem ba hynriew. You'll find that Christians begin to celebrate Christmas in the 6th century. Katba kine ki balang Armenia kim treh ban pdiang ïa kane. And yet the church of Armenia did not accept this. Ngi shem ha Ribilat pat. And yet we find in Great Britain, la pynsang eh noh ban rakhe da kata kaba ki khot ka Puritan Parliament. And yet we find that according to the Puritan Parliament, they have actually banned the celebration of Christmas. Hynrei la rakhe pat ïa kane ka Christmas ha ka por jong u Charles the Second ha ka snem 1660. And yet in the time of Charles the Second, in the year 1160, the Christmas was again celebrated in Great Britain. Kumta ngi shemphang ba ka sngi 25 tarik u Nohprah la ïoh na ka sngi lehkmen lane ka festival ki nongmane blei thaw ha Rome. Thereby we find that the 25th of December actually is borrowed from the pagan celebration of the time. Ha kane ka tarik ka sngi ka sdang ban phai kaba ki khot ka winter solstice. You know, during this time, it is said that the sun now begins to change its movement. Ki nong Rome ki ngeit ba kane ka dei ka sngi kha jong u blei Mithras jong ki Persia. The Romans considers that this is the birth date of the Persian, you know, idol by the name of Mithra. Uba dei u blei jong ka jingshai. The god of light, according to the Persian belief. Bad kumjuh de ha Rome la rakhe lehniam Saturnalia na ka bynta u blei Saturn. And in Rome too, the same date is celebrated as the day of Saturnalia, commemorating the birth date of the god Saturn. Ha ka taïew shuwa ka 25 tarik u Nohprah. In the week following, you know, preceding the 25th of December. Kumta ngi shem ki Khristan ha Rome ki la rakhe ha kane kajuh hi ka sngi. Thereby we find Christians celebrate on this very particular day. Da kaba ki pynsyriem ïa u Jisu ba ma u u long u jingshai bad u sngi. And there, you know, because according to the Christian, they believe that Christ is the God of light because he himself is light. Kumta ngi i ba kito baroh kiba rakhe Christmas ha kaba nyngkong eh. Thereby we find that those who celebrated Christmas in the first time, wat la ki shim da ki katto katne ki rukom jong ki nongmane blei thaw. And yet, although they borrowed things from the pagan world, ki shim khnang tang da kawei ka jingmut lane ka jingthmu. They took it only with one intention in mind. Bad kata ka long ban ïalap ïa u Jisu Khrist sha kiwei pat ki briew. So that they can preach Christ to these people who have not known Christ. Ba ki briew kin tip ïa ka jingwan long briew jong u Jisu Khrist. So that people come to know of the coming of Christ as a person in the flesh. Kata ka dei ka jingthmu barieh ka jong ki. That was the real intention of why they commemorated this day. Kam pher wat la ka long ha ka tarik jong ki nongmane blei thaw. It does not really matter, although they celebrated on the day of the pagan. Hynrei ngi celebrate ïa ka namar ba ka jingkhuid ka mynsiem jong ngi ka long ba kiwei pat kin ïoh tip ïa u Jisu Khrist. And likewise, we also celebrate Christmas on this particular day because with the good intention of our heart, we want others to know of the good news of Jesus Christ. Kaba sngewsih ha kine ki sngi kiba mynta. And yet we are also, you know, a little unhappy. Naduh ki phew phew snem kiba la leit noh. Of the bygone days, years. Ba ka jingrakhe Christmas kam long kumta, hynrei la rakhe ïa ka ba la khleh lang bad kiei kiei jong ka pyrthei. You know, we are deeply saddened to find that nowadays, you know, Christmas is celebrated in other ways. Ki briew ha ka 24 tarik mynmiet. On the 24th of December, ki ïa shad, ki ïa kmen, ki ïa leh sngewbha Christmas, ki ïa dih, ki ïa bam, bad ha ki jingmut pyrthei. People would celebrate Christmas in a very worldly and a very materialistic way. Ki leh ïa kiei kiei ban pynsngewsih ïa U Blei. They do things that really grieve the Spirit of God. Ki da rakhe bad ki da mane ïa ka Christmas. They tend to worship the day of Christmas itself. Lada ka jingrakhe ka shu long tang na ka bynta kane. If the celebration is only to partake that which is of the world, kam dei ka Christmas hynrei ka dei ka jingmane blei thaw. Then it is not Christmas, but it is idol worship. Khlem ïapher na ki nong Rom kiba rakhe Saturnalia. There is no difference from the Romans who celebrated Saturnalia. Na ka bynta une u blei Saturn. For the god Saturn of the Romans. Don ki briew kiba sngur mynsiem kiba leh kmen Christmas kum ka jingleh niam sngi kha. There are those people with good intention who celebrate Christmas as a kind of a birthday. Nga ngeit kan ym ïapher na ki nongmane blei thaw. In that sense, they are also no different from idol worshippers. Hato la hukum ba ka dei ïa ngi ban rakhe sngi kha ïa u Jisu Khrist? Have we been taught to celebrate Christmas as the birth date of Christ? 66 tylli ki kitab jong ka Baibl ki khlem ïathuh ïa ngi ban rakhe sngi kha ïa u Jisu Khrist. Of the 66 books in the Gospel, none of them have mention of Christmas as a day to be celebrated. Ngi peit ki apostol bad ki riewkhuid jong ka New Testament ruh ki khlem rakhe Christmas ïa u Jisu Khrist. And yet, if you look at the saints and the apostle also never mention about celebrating Christmas. Ka New Testament ka sngap jar jar bad ka khlem ong ei ei. The New Testament itself is silent on this matter. To ngin ym long kiba sngur mynsiem shaba palat hynrei bakla pynban. Let us not just be well-intentioned, but yet our path is, you know, is wrong. To ngin peit ïa ka jingshisha jong ka jingthoh bakhuid. Let us look at what the word really has to say. Kumba u Jisu u ong ka jingshisha kan pyllait luid ïa ngi. Because Christ says that truth is going to set you free. Ka jingshisha jong ka ktien U Blei kan pyllait luid ïa ngi. The truth of the word of God is going to liberate us na ka jingteh mraw baroh. From the enslavement of all kinds. Nga kynmaw ïa ki kyntien jong u evangelist uba khraw jong ka pyrthei. I remember the word of a great evangelist of the world. Ba uta u dei u Billy Graham. And that is Billy Graham. U ong ka jingma kaba khraw ka dei kane. He says what is dangerous to us is ba ngi bat ïa ka Christmas bad ngi duh noh ïa u Jisu Khrist. That we clinged on to Christmas, but we miss Christ. Ngi bat ïa ka Christmas, ngi mane ka Christmas, bad ngi duh noh ïa u Jisu ha ka dohnud jong ngi. Yes, we clinged and we celebrate and we hold on to Christmas, but we miss the essence of why we're celebrating Christmas, and that is Christ himself. Ka khubor jong nga ha phi ha kane ka por ka long. And thereby my message to you right now is U Jisu u dei u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. And that Christ is the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. U dei u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. He's the King of kings and the Lords of lords. U ban sa wan noh shen. Who is going to be our coming King. Ha jingkhang u la don mynta. He's already at the door right now. Ngi im ha kane ka ïa kaba khatduh ka ïa jong ka jingai ei. We are living in the last days of the age of grace. U shong ha ka kti kamon ka jong U Blei. Christ sits at the right hand of God. U la ïap na ka bynta jong ngi. He dies for you and me. U la kit ïa ki pop jong ngi. He carried the sins of the world. U la ai ïa ka snam na ka bynta jong nga bad jong phi. He shed his blood for me and you. Ba lada ngi ïeng ngi pdiang ïa u ngin ïoh ka jingpynim. And yet, if we receive him, we are going to receive the life. Ha ka kitab Jingpynpaw 22 ka lynnong. In the book of Revelation, chapter 22. Kane ka dei ka khubor na ka bynta jong phi ko ki briew jong U Blei. This is the message for you, my beloved. Kiba mih na ki kyntien jong U Jisu hi. These are the words that came out from Christ's lips himself. Ha khmih nga wan kloi. Because he says, "Look, behold, I am coming fast." Ha khmih nga wan kloi. Behold, I am at the door, I am coming fast. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga. And my reward is with me. Bad ngan ai ïa uwei pa uwei baroh katkum ki jingleh jong u. And I am going to bestow this reward unto anyone who does according. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega. I am the Alpha and the Omega. Uba nyngkong bad uba khatduh. The beginning and the end. Uba sdang bad uba kut. The one who started and the one who's going to end all things. Shuh shuh u ong suk kita kiba la sait ïa ki jaiñkup jong ki. And then further he says, you know, blessed are those whose Kiba la ïoh map noh ïa ki jingpalat jong ki baroh. For those who have received the remission of sin. To ngin peit ïa lade ha kane ka khyllipmat. Thereby, let us, Ngin ïa peit ha une u bnai December jong ka jingrakhe Christmas. Let us reflect upon this fact. Kam don kano kano kaba U Blei un pyrshah ïa ngi. There's nothing that God really forbids us. Namar ngi rakhe ïa ka ngi shim tang kum ha khmat jong U Blei. Because whatever we celebrate, we do it only to glorify God. Kaei kaei ba ngi leh kum ba ong u Paul mynne ngi leh kum ha khmat jong U Blei. Like what the Apostle Paul says, we do whatever we do, it's only for the glory of God. Ngi ñiew ïa kane ka sngi 25 tarik kum ha khmat jong U Blei. We count the 25th of December just as we do of any day which is special for us. Bad ngi kynmaw ïa ka sngi kha jong u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Because we remember the birthday of the Lord of Lords and the Kings of Kings. Ka jingkylli ka long hato la kha pat ïa ngi. The real question is, have we really experienced the rebirth experience? Hato ngi la ïoh ïa ka bor jong ka jingkha pat da u Jisu Khrist? Have we really gained this renewal of our mind and our spirit? Haba U Blei u la ai ïa u Jisu Khrist. Have God given Christ to us? La kha ïa u. Have Christ been born again? Hato la kha ne em ha ki dohnud jong ngi? Has Christ been born again in our spirit? La kha ne em ha ka dohnud jong ngi? Have Christ been born again in our hearts and his mind? Ne ngi shu mane ïa ka kum ki nongmane bynta? Or do we just worship it as any idol worshiper? Ne ngi mane ïa ka sngi Christmas? Do we only worship the particular day? Ngi bat ïa ka sngi Christmas. Yes, we do that of Christmas. Ngi duhnoh ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi. But yet we miss Christ in our life. Uba kwah ban rung ha ki dohnud jong ngi. Who wants to enter into our life. Da u Mynsiem Bakhuid. Through his Holy Spirit. Ban rung hapoh jong ngi ban ïa khawai miet lem bad ngi. So that he enters our life and that he celebrates our feast with us. Ban ai ïa ka jingim kaba u la ai na ka bynta jong nga bad jong phi. So that he gives the life which is already given. U Ïoannis u ïathuh ïa ngi ha ka shithi banyngkong jong u. In John chapter 1, it says, Ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 12. In chapter 5, verses 12. Ba uta uba don ïa u Khun u don ka jingim. For he who has the Son has life. Uta u bym don u Khun um don ïa kata ka jingim. And he who doesn't have the Son doesn't have life. Ngi kiba rakhe ïa ka Christmas. We who celebrate Christmas. Hato u Jisu, ïa u Jisu la kha ne em ha ki dohnud jong ngi? The real question is, has Christ been born again in our hearts? Nga kynmaw ïa ki kyntien u Ïoannis. I remember the words of Saint John. U ong ko khun hep ka long ka por kaba khatduh. He says, "These are the last days." Ngi im ha ki sngi kiba khatduh eh ko ki briew ki jong U Blei. We are living in the last end of the last days. Ka la dei ka por ïa ngi ban shim ïa ki sienjam jong ka jingai ei jong U Blei. We really have to take the steps of the grace of God. Ka Baibl ka ong hynrei kat kiba la pdiang ïa u. He says, the Bible says that whoever Ha kita u la ai ka bor ba kin long ki khun U Blei. He has given them the power to become the sons of God. Lada ngi la pdiang shisha shisha ïa ka jingpynim jong U Jisu Khrist. And if you have really, really received the salvation of Christ, Ngin kylla long ki khun U Blei. We are going to become the children of God. Kiba la kha ym na ka snam lymne na ka mon ka doh jong u briew. For those who are born not of the flesh or of the lust of the flesh, Hynrei kiba la kha na U Blei. But those who are born of the Holy Spirit. Kiba la kha na U Blei. Those who are born of God. U Jisu u la wan sha ka pyrthei 2000 snem mynshuwa. Christ has come into this world 2000 years ago. Ka long kaba shisha ba une u person uba ar u la wan. This is really true that the second person U la wan shisha sha ka pyrthei. He has actually come. U la wan sha kiei kiei la ki jong, ong u Ïoannis. He has come unto his own. Hynrei kiba dei la ki jong kim shym la pdiang ïa u. And yet his own did not receive him. Ki Israel ki la kyntait ïa u. Yes, the Jewish people have rejected him. Ki Israel ki la kyntait ïa u. The Israelites have rejected him. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u. And yet whoever Ka mut ma nga bad ma phi. Like me and you, Kam pher lada ngi dei ki Gentile. Whether we are Gentiles or not, Haba ngi pdiang ïa u Jisu Khrist. And yet if we receive Christ, Ngi ïoh ei ïa ka jingpynim. Hallelujah. We receive this free salvation. Ngi ïoh ei ïa ka jingpynim. We receive salvation. Ka Christmas kaba shisha. The real Christmas Ka dei ka Christmas kaba man la ka khyllipmat ha ka dohnud jong ngi. Is Christmas of every moment of our life. Ba u Jisu u don hapoh jong ngi. That Christ lives inside of us. Bad ka jingkyrmen jong ka burom. And that there is hope Ka jingkyrmen ka burom na ka bynta jong nga bad jong phi. The hope of the glory. La dep kha ïa u Jisu ha ka mynsiem jong ngi. Because Christ is born in our spirit. Ha ka dohnud jong ngi. In our hearts. U don hapoh jong ngi. He lives inside of us. U la rung hapoh jong ngi. He stays inside of us. U im hapoh jong ngi. He lives inside of us. Bad ngi sngew ïa ka hima Blei hapoh jong ngi. And we experience the kingdom of God deep inside us. Kane ka dei ka Christmas kaba shisha. This is the real Hallelujah. Hallelujah. Ka Christmas kaba shisha. This is the true Christmas. Ha ki dohnud jong nga bad In our hearts and in our minds. Blei un kyrkhu ïa phi. The Lord bless this message. Pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. Please receive Christ right now. Pdiang ha ka dohnud jong phi. Receive him at this moment. Wat buh teng ïa ka jingim jong phi. Do not delay this matter any. Ai ba u Jisu un kha ha ka dohnud jong phi. Let Christ be born again in your spirit. U Blei un kyrkhu ïa ngi. The God bless. To ngin ïa duwai. Let us pray. Ko Trai, halor kine ki jingshisha baroh nga duwai ïa me. God, over all these truths that we've been Kan long doh long snam, kan shong kyrhai ha ka dohnud jong ki briew jong me. May it be born in the spirit and mind. Ai kin mad ïa me Jisu ha ka jingim jong ki. May they experience you, Jesus, in their life. Kin mad ei bad kin shim ei ïa ka jingpynim jong me. May they receive the salvation, the gift of salvation. Ai ba kane ka Christmas kan long ka Christmas kaba phylla ïa ka jingim jong ki briew jong me. May this Christmas be a different Christmas for your people, Lord. Ha kaba kin pynlong ha ka miet 24 tarik. That they do so on the table on the 24th. Ka miet kaba kin wad ïa me. On the night of the 24th is the day. Bad kin shem ïa me. And that they find you, Lord. Haba kin wad ïa me da ka dohnud baroh. That they look for you with all their hearts. Bad men rung ha ki dohnud jong ki. And that you enter their hearts and their minds. Bad men ïa khawai miet lem bad ki. And that you sup with them. Bad men kyrkhu ïa ki. And that you bless them. Bad men pynlong ïa ki ki khun ki jong me. And that you make them your own children, Lord. Ha ka kyrteng jong u Jisu. In the name of our Lord Jesus we pray. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord